Hadin katu kat nesngi pangalasange ban wanra syapang ki khana barim baja jong gajak benriu. Menta hakane ka jingbatai lane ka video ngakwa ban wanra biang syapang ki khana jong ki men barim ki bedai syapang gajak benriu ka jongi. Ki ba gajak benriu kelamat apadeng ka thama bat ka jingele persyak ya ka solka pareng. Haba persyang ban pule syapang gajing ya lenti jong gajak benriu kasi hang ne harilum kasi jain dia ngisyam bagajak benriu borok kawai kadap tang daki thama ki puar hendai lada phai syakat sau pra kadon ka thama persyak pareng phai syama haram ru kadon ka thama persyak ye ki pareng phai syarilum jain dia ru kadon ka thama persyak ye ki pareng lajan keleng keri kasi ki pareng ki lahyar thama ya kisim jong ka hima kasi haki puar menshwa bat menta hakene ka jing batai ngakwa ban shuya thu lingkat syapang ka jing syaram no jong ki riulum jantia haka thama baki parang haka baki parang kila job yiki jantia daga jingdon ki riu raha spa ki riu syukur ki bala syukur yu manik doloi balong nongelam bat kat kum ka khana ka ong bahadin baki briu manik doloi kila sedang telat haka taga jingile thama persya yiki parang kila hap ban petri no bakata ka jing petri kala long syata ka jaka ka bakerteng ka kut sutiang ka kut sutiang ka don hanong kli harut ka wa liteng ka bahajan tia hial ya ka ne ka kut laker barok saudong daki klau berki marom song ki baki jaka jongka ki don ru shibun ki krem ki krot hapdeng jong ka ne ka kut ki don ka tu kat ne ki jaka ki babit banrep banriang kumta kala long ka jaka ka babit ye ki ranking white king sti ban syongkut hangta haki puar hendai kila ban em hangta bun benai klem shifting ai ia ka bam ka di namar bagila yo ia ka jingkal shan da ka barap atat hangta bar kane ka kut kalong ka wei ne ki ba khampau nam haki than su tanga bat la angru haka por baki pareng ki wan ban job thma haka hima jantia dai hang ne ba ka thma ka ba khadu ka ba jur ka balayale ia ki nongkli bat su tanga kipat umanik doloi anda kila syam bakimla ban yang yele persya ya ki sipai ki syawar jong ki pareng kila pet yap no nak khamat jong ki hadin bakila pet ri no nang ne kila let ban ri ha kane ka kut bat ki sipai kim tip ya kane ka jaka kumta ki let sintiat ya ki bonsin shisngi na lor ulum nongkli man bakilet ki kumta ki da riamper yela de sipang da kawei kenang ban pen i ya ka jing bun pa jong ki henry ki pa ba jong doloi kila nang yo i ya ki ne ki aka nang ta na po kun ha ka wei ka sngi kala jaring khat ba kala light ka ding ka ba jur hang ta ha po kun bat ki sipai kila yo i ya ka tadam te kita ki sipai kila hiar da ki kenhon si kata ka jaka bat kila ya tawyar ya kata ka kot baro si sngi namar ba kim syam lenti setia ban rong syapo kumta kimyo jaka bandrung namar hakane ka kot kadon tangga wei kelenti ka bakhem ka bakipai umanik ki hiar ban letong naka wa liteng don tang uwe unong khayi jan ubana rembai ubatip ye kata kelenti une ujulet syaki barbor hangta bandi ye ki mar ki mata bat udayate kularu yaki ba unam di dalai ru lane banam yathu ai ye kata kelenti hakisipai pareng kumta kisipai pareng anda kila bana wer badon kum uta ubri ubatip ya gane galenti kila wat shitom ya ne ubri ru andala kendu bar kisipai pareng kila keli syapang gata galenti henry umsyam layatu satia henry anda kisipai kila kro kila kejor kila thong paisa ya hangta ula liat lor berulahab haka jingyalam lane hagata ka jing penbi jong sipai pareng bat demo ba let yalam ya ki sipai pareng syakata ka jaka kane kala long hamar siteng sngi umta kala don ka jingele ka bajur hangta bat kila yap khambon ki sipai namar ba kim jumlien ban yale lane bandrung haki jaka khoru khoram bat ba kim tip ru ya ki krem ki kro ki badan hangta bat nadu kata kapor kita ki sutenga kila khatsin yu tau nong khayi ubasyat syukur da ulat tedang umanik doloi ulari apedeng ki siteng wai sit ke bahakli ka wei kesenrang
nang ta ula siat bongut kisipai na khap kisla kim shem yo I satia nang no ki wan ha ki knam ha pedeng jongki Henry khadu kila yo I ya ka jingki jongki slasit bat kila siat kala yo u kumta manik doloi ula hap na luar nang ta bat ula yap haju kisipai kila mat ya ka kri jong u bat kila ledra ya ka syapo sutengah Andai ki nongbot jong u kila yo I bo manik doloi u balong nong yalam ulayam kila mi barok bat kila ya pendam no lagi waj kisti akmat ka sorkal pareng bat kila pan ya sukno urang ba jongki u badai u nongbot baar jong manik doloi u bakerteng u longti ma uru ula pendam melade akmat jong ka sorkal pareng endala thang latep ya kamet u manik ka sorkal kala thung ya u longti uban ka jat pala ban long daloi hapo ka jingsin shar jong ka sorkar pareng uni ulong daloi uban ningkong ubala thung da ka sorkar uba arpat udai uyang daloi uni ula kham imslam ula sinshar kumba san pos nem palan ukulu uban ka jat sutunga ula long daloi endala yap uyang daloi ki ong haduk menta ha ka por lung benai ka don ka jingot basngotrem shibon ha ka ta ka jaga kani ka jingot ka wan mi na ki babon ki dong bat ka pen pau ba ka dan ka jingyap mensau ka bajur hang ta haduk menta ki rep ki riang ha kani ka jaka kat bangi tip kini ki long ki jat ki besat long doloi ha sutunga kata ka long ki pala sutong sutunga bat muliar te parlop kani ka long ka jingethu balengkat syapang ka jingele jong kini ki sutunga bat ki sipai pareng ha ki por handai kalong shisha kepada sengoma hadu bu nong yalam jongki usha amat ya ka kli bat la ra bantan ha ka shnong sutenga tekene kalong tanga jingi thu belengkat benginya tip syapang ki jingja jong ajak benriu ha ki por hendai namar kumba kalong menta babon ngem da sengotenat shu bandang kliet bandang wat ya ka ka bla let no andai kalong ka badan kam hadu kata-kata bandang yai wat shu ya ki ba men barem namar baga jat benriu jongi ki por menshwa ka duna palat ka jinglom jingtep kumbalong menta ban yawat I ka balashai kala shisngi ka internet ka dan hakikiti Henry ka ba yang abat dia pi banwat I ka baladap led de ki spa snam ba kampat don ke internet hari kasi blai nungkar ku ye pi ke ba penlot I ka por ku blai shibon